Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kasang United New Trap Movement Rambrai Circle kalapha ra jing tho bandawa na kibor pnya ke Meghalaya Rural Bank main branch Shillong kabadai pairu ke Meghalaya Rural Bank ha Rambrai West Khasi Hills District ban bu no da ka kor sai pisa ne ka auto teller machine khnang ban pensuk iki pat ba nong snong namar kum bakalong menta ka than Rambrai ka don tangkani hi ka wai ka bang ka ba ju aji shakri ki pat ba ka jing dawa jung seng ka dai ru hadien ba kila sakhi ki jing jong ki pat ba ki ba julet don kam ha kani ka bang kham tam ha kum kani ka por badan ka jing khang khardam ka bala pelong ru ki pat ba ban ya be ba diatur khnang ba kini ban pendam yala ki jong ki kam ha pedeng jong kani ka jing be kam jong ki pat ba ha kani ka bang kala pelong ru iki ban kelat no wa ki jing patha jong sarkar kata ban penya jinga iwe pan hendrei kila shwe yang lumbrum bat kani le se kanon ra ru ya ka jing ma ka bakrao namar ka jing sa prangstat jong khnyang jing pang COVID-19 ha apa je bisa sis pak sengine bisa ta biar khat ta pasorkar ni sa sum lo ji mar lem biar ni man labu habang an belem ne kan no sin chit cheu pi habang na oi thi sen saya pa an burung nakaliang jungi keseng USM Rambrai Circle man la kesengi man lagi por ilio I ya kane jing jong tin nong Rambrai jungi hangne ka dong ka than jungi kham tam le menta ba ka de ka por lockdown ba umsha bane yang beru paj ba mo bane yang simeta nrei ki beru jungi namar ka por kaduna namar ba ka bangru ka don tanggawe te kimban se bani le kerki ki hapanya tur ku malek pe ha cinema hall bani kini tiket te kalong ka bajen char bha yak pa nong Rambrai jungi hangne tangga ATM ro kampat don haduk menta te ngi dawa ba yak ATM wan bu lang ha kene ka dong ka thain jungi namar kibun ki jing don kam tam balik sei ki nohi ka balik sei yak tulok nang ta ki basei yak Shispa sengi NREGS nang ta kibai bam temen khantam makan ke por menta kalok daw ya yo ki jingarap nang ne nang tai bala pha la skim jung modi ru kalong ka bajenjar ya ki paj ba jung ban maintain ya social distance ru bat kalong ka bajenjar sia yang i tengi kerpan ya ki por halo ba kin simkhia ya ka neka jingduna jungi hangne ha Rambrai ngila le mi ru manchwa ha head office mte ha min brand jongga MRB ha MTC ngila le bu ru ka jing tho ba kin simkhia ya ka neka jingduna kinong treru nang ta ngila le pan ru ya ka ATM tang ba hadu menta kampat poi la sisna ngila le kena kaliang jungi keseng abang ngila lek kerpak ngila lek bu kacing tho ru hante ha main brand te lada kam simkhia yang i pinong kendong ngim ban se ban thau lat biang da kiwe ki senjam ki bakham